Kumno phi long? Poi slem? Naduh mynne. Balei phi poi slem? Kiwei kiwei poi naduh mynne mynstep. Oh, ba. Phi wan peit khnang ïa u Marangbah ne phi shu wan donkam ïa lade ne, ne Biju? Ïa u Marangbah. Phi sa ïakynduh ïa u Marangbah ha pyrthei. Oh, sa dei ksiar u Marangbah don lang. Oh, tang mut ka ïaid bha ne film jong phi. Phi ka juk ka ïaid bha ne mynta. Marangbah leh upload namar sngewthuh don ne. Phi ka film ïa phi ang phi. Oh, tang ka jingrwai ba la mih ma. Mano actor tu? Oh, Paheh. Phi dei mei heh. Phi la klam mei heh phi mo. Paheh, Paheh. Oh, tang ba film. Oh, ka tang film. Te ïa Marangbah dei ei tang film phi. Oh. Tenat. Te Marangbah phi ïa pat ka bun kata pat ka Satik Ksiar. Bun hi. Ki san ki ksiar. Tenat. Te phi ïoh ha kata ka film phi ïakynduh ne ïa ini actress. Oh, kami kynduh. Kami kynduh tang ne pyrthei. Te ka dang slem ne kumno kata ka film jong phi? Ka dang shipor hi. Dang shipor. Dang don biang jingrwai? Dang don sa rwai. Mano ba shoot ïa ka film jong phi? Shoot ba ki, ba ki Rina ma shoot ïa phi? Film? Ïa ka film shoot ba ki Rina. Te actor tang u Paheh ong? Actor tang u Paheh ong. Ban ngi don actress ong. Actress tang phi marwei? Nga dei main actress. Te iwei pat i actress ba i dei ba ri Mawlong. Phi sah na Shillong hi ne ne? Nga sah sha Mawngap. Mawngap. Oh, phi na Mawngap mo. Phi poi shu sning. Nga poi shu tang da. Poi shu. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paidbah ki wan peit mynta ïa ka film Tejuk? Nga kyrpad mo ïa ki paidbah ba naduh na mynsiem te kin wan ban support, ban ïa kyrshan ïa kane ka film. Namar ka jingpeit jong nga te ka dei sha, ka dei itynnad sha ka film. Ka best sha hi ruh. Sa kawei ruh ngi don ki actor kiba la long kumta mo, kiba la paw kumta. Khamtam ïa u Marangbah jong ngi, i Mariang, i Bah Jla ma. Te ruh ki la ïa paw te long ka best ïa kane ka film. Te ka storyline jong ka film ruh ka best bha ïa. Te ban sakhi ïa kata te nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin wan, kin wan peit da ka jong ki, kin sakhi. Te ka jingong jong nga te kin wan, te wan kin wan peit hi. Ba ka jong ki khmat ban sakhi ïa ka jingbest jong ka film. Ka film jong phi ruh kan ïaid, namar phi ruh phi hero ha. Phi la ïa Marangbah la kum shipara. Shipara. Oh, sha mo, shipara sha, di shipara mo ka trem. Kurbah eh, kena shikur ïa film lang ta. Tenat. Shikur, kynduh. To sa tenat, kitbok ba ka film jong phi Satik Ksiar kan ïaid bha, la mih Biju.